Kublay pi baro ki baju pen, bat ngap ya ka Good News TV, ban ngi pedang ngobhai pi sashisien syaka ka program. Ngi ai ngo ya ubla play ngi sashisien ya ka lat, ha ka bangi la banyos ngo ya ka kubor, ka bakordor na ka ketien kudan bor ka jong u. Ngi dap ka jingkeman ha ka por, ba idan ringkat bat ngi i Reverend SW Nongbri, iban sam ya ka kubor na ka ketien ka jong blay. I Reverend SW Nongbri, iped ya ka Mokomot District ka bahap hapo ka Miriao Presbytery, meraswa penginyo asngo ya ka kubor, ba ipasto an ay hapadang ka jongi, ngin sngap siya ka way ka jinray ka bakirpang, ban ay da itiara saw kumye. Ublay unkurku yingi baro. Trăng hà chan e trong mi ban sang đã đổ nốt bớt ngô ngà duai bát ngà phai lạc mặt cha mi trai mi lòng ca ja ca rit ngan jong ngà mi ai bor mi don lam bát ngà hà ba jing tin jo ki wan la nu jor bat ka jing pha jong mi kum yang nga mi wan ban pelat ha jing don jong mi nga lat lu jisu mat pa jang la long mau lên nai jing i jong Rayanga kapen em hasin da jong mi bandor rayanga da kwa bun sin na mi rayanga yat lindet ha a hot ka pop ngam mi wan say ngan trai men ju it no habang akelan mi kalibat mi ayalam halim ti ka hop jong mi nganya ro ya mi kat bas ni kadang sa syutangan yai mani bat ngan perta ha jing don jong mi ngalat lu jisu umat bajau kelalong mau lenai jing i jong mi trayanga kapen em ha senda jong mi bandan atrai gada kwa jing dan jang mi lòng cáp đánh nga jing dan ka jang mi trai nga ai ngut bat nga sakri tang mami badai hak dan jing man bat yan nu jor ha ba mi dan rengka ha jing don jong mi ngalat lu jisu umat bajau kelalong mau lenai hasin da jong mi bandon ngakwa jing don jong mi long kap ne ya ka jing in jong
Kami kebekemen yepi baro lembaga ni ke channel jong ke jing sang samla ke JP Sinat Setngi ke Good News TV. Ngai ku blai yepi baro tiba jaka haka kerteng utrai Yesu. Nidap da ke jing sengangu ya blai ban yo ya ke nikalan man ya kren na ke tin blai la ke nikapor. Ni priang sengo bha yepi kinong pej bai chakani ke program kabalawan lam syapi lembaga Good News TV jong ka jing sang samla ke JP Sinat Setngi. Kabenta na kaketien ke jong blai ke bangadon bangin pusan bat ya selok lang kalong. Na ka kitab Leviticus kalenong ke ba arpau rekat ke bah nyau bat ke ba pra. Ki kentien ki baong. Namar ketati to pen khut pi yalade bat tolong pi ki ba khut. Nabanga long utrai ublai jong pi. Bat pin sumar yaki hukum jonga. Bat tole yaki. Ngalong utrai ubapen khut yaki. Kani kebentam bangla pule kalong keselang mat. Bat kanong rem. Na kebenta kijing pensitam. Tiba lakedau hakani kalenong keba arpau. Kum keba klim. Kejing lek bertong. Bat kejing mani belai tau. Kejing temu jong kini ki an kalong. Ban ya kejing long khut. Kejing long kentang. Bat kejing long terpang. Jong ki Israel. Baki long ki ba ya per. Na ki waipat. Kinong kanan. Bat ban yada ya ki. Makin lain. Na kejing bisyar ublai. Kani kebenta. Kalong kejing khot. Bakrau ya ki Israel. Makin long ki bakerpang. Kiba kejing em kan long keba khut. Kaba pen ya kejing long khut jong ublai. Kaba seng nong rim. Haka jutang. Kaba ulakular. Ban pen khut yaki. Kaba mon. Baki hap ban em. Kejing em. Kaba kerpang. Ban om pen yakle. Bat kapom. Bat bakin but renti. Bat king yaki hukum. Kijong u. Namar day ma u. Uba penlong yaki. Di bakhut. Nakani kebenta. Ni sengol thu bat nyilam baki kon Israel. Akani kapor jong Moses. Kajing em jong ki. Kalam sya kaba lengkar. Kumta ublay ulai da kaan kaba klan. Bat da kaba hukum. Baki day banlong ki bakhut. Kidai banlong ki bakerpang. Kidai banlong. Kidai ban penkhut yalade. Na kata jingat jong kinong wai bat kejing mane belai tau. Nadu kani kapor Moses nilam bakaktin ublai kayathu bat hika yangi baki breu ki jong u tihai hap hakapom jong kejing mane belai tau bat kejingat jong kinong wai. Kabamon baki muhun kimla ban bat yala kejong kejingat. Bat hadu hangi menta ngiyo i baki beriu hakini kisngi bangi em hun tang halaka jonghi kukwa ya kabaki wai kile pangiru kadai bandon kajing ma kalong ba ngim tip kumno kishat ya kashriu ni yo i baki bam ni kwa bahaka mi ni haka pliang jongiru kadai bandon. Panda bampan kalak ban buat ya kesentur ke jangi. Kabakama kalong yo bakalong bi namar kam dai ke jangi bi. Ublai uong ya kabakum kani ya ki Israel baki dai ban penkhut. Ngim dai dalalai ban pentengin ya lade kumbalale u Daniel ha Egypt. Ban om tre ban bam yaki jing bam jong usiem. Bangila ban syam kata kitab Daniel kalenong kebaningkong atfat kebapra. Maka jing em jongi kum kikon jong ublai. Nudai ban yai ban penkhut jalade man la kesngi. Om na upum ne na keti ne na utngit amet. Nbrai na kapam pangilian. Akibut tap ubaman. Upapa ubariam yangi
kipor barok. Nang bangin yo long tiba khut bada kata ke jinglong khut jongi min pen I ya ke jinglong khut ublai cha percaya. Ublai ulaang ngalong uterai ublai jong pi. Kani pen kalong kadau baki briu ki jong u kidai ban sngow thu bau blai ulong penran halor jong ki bat kumta kani ke jinglong terai jong ublai kadawa ya ke jinglong bakhut bat bakentang jongi ki briu jong u. Baka bapungsan ya kedekat ka bapra ngin sngow thu bau blai udawa na ki khon Israel baki dai ban long padur bakentang jong ke jinglong khut jong u khmat ka pertai. Pumta ki khon Israel kila dai ban sumar ya ki ain jong u bat ban le ru ya ki. Ublai ukwa baki Israel baki le ya ki ain jong u. Om bakin sule ya ki kum ka hukum lani ka rotin ne ban supendap ya ka kamram ne kanyam ka rukam. Nrai ban le ya ki baro baka mon snobha bat nadu ka dok nun baro. Lada kile tang ban supendap ya ka kamram panlong ka basubut teneng ban om ibi ne ile ran hakmat ki parabriu bat klempep panlong ne kan jia kumbala jia yu Ananias bat kesapira bala yathu aka kitam ki apostol pelenong basan namar kata kum ki khon jong ublai akani ka pateng ba mangingi im akani ka spasnam ba arkuai ru ublai udawa bangi dai banlong ki bakhun nang bangin la banlong ki khon ki jong ublai kijing sni bat kijing baman ki jelai hadu ta kata ngin ham banlong ki baspan lem kumta ngiru ngin jatno kumju kum ki babaman akan ke pertai lemda ngi pelkhut yalade badle yaki hukum ki jong ublai kapap kan om yap lemni lemda ngi yai ban duriam ban yale ban pendu yaka ladangin sui kum tu kilok ba I kan ki im bat kan yok borpat ngidai ban kmi bat sumar bha yaki but jong usoitan bat kapom kaki kamram ki jongi ki jing sngow bha kaki jing le kemen kaki kam ki kti aka keren ka khana bat habaro kat ka bangile ngin hab banlong ki bahusiar bha lah kanu ladang ngim da pikir ngin long ki bap penjenjar penkordit yaladi baki jingle jongi baro ki jing bakla baro ki jing bom su nyau ilong ke jing ma yangi hi namar kata kum ki Kristan kum ki khon ki jong ublai ngin yale kat bala banlong ki bakhu namar utrai uba ublai ujongi uang tolong pi ki bakhu ngalong ubakhu Bani kalong kawai na kipang baka kitab Leviticus kekeren. Tolong kibakut. Kamlong tang ka jingkren. Neki kentien kibangingin to. Makiba mangingila ban sa frame lani ban penitenat hakikun ro jong kiying ki jongi. Nrai kadai ka hukum baksya. Ka hukum ka bae. Ka hukum ka baskam. Ka bau blai ya uhukum ya baro kita ibamon bat kibakwa bat kibatrang banlong tipon kijong ublay lemda mangi miyabe ikakani samon kajong ublay kabukwa yangi bangin long kibapun khut yalade alakesngi ngindu ya kajingkular kabau ublay ulakular yangi namar kata tungin omdu jingkerman nrai ya kabangingin ya be saprang banyo ya kaba ublay
ulah kular yangi ba mangingin yo long ki ba khut kum mau bat kum ta ngin yo song lem bat u hakawai kesni hakabau la pen kre na ka benta jang to blai un yarap ublai un ai bor ublai un kurku lengba kini ki kentien selak ki bangi la yo hakani kapor na ka benta ka buram ka jang ublai tongin ya phai so ublai ki jing duai kukpa jongi bah beneng i ai ngu e ya me lengba kani kapor kaba me ai hangi bangi yo banyepusan na ka ktien ka jang me akabaya day bat kani ka hukum ka baskem kaba ma me ko try me pensngau me ai hangi bangi ngi day ban le yaka hagajing em ka jang yarap try bakini ki kentin ki bangi ngi le yo sngau kan long ka bor na ka benta jong ki basha skor ya kani ka ktien ka jang me hakani ka por bat kan long ru ka jingker khu na ka benta jong ilang try bau blai nang yarap yangi banginang la banginang im sngi ban yabe sa kani ka thong bangin pen khu ya ka jing em ka jangi akipor baro yarap kershan au blai yangi haki jing klot ki babon bangin am yai liat haki jing pen soy ki jong usoy tan nang ba ka jing em ka jangi kan yo along bajam kurku try ki bapet ki basha skor ya kani kektien ka jang me kani kapor namar ka kerteng utrai jangi u Jesu Christ ngi duai amen